Ngi la shah kynthoh ha kiwei ki seng kiba ong ba ka VPP ka long kum u tit ha ka por lyiur, la wan u slap mih la ka miet, mih la ka miet kine ki tit ki jait pa ki tit sha khlaw. Ngi ong ngim dei u tit lyiur. Ngi khlem seng tang ban shu ïaleh election. Ka election ngi ka dei tang shisien san snem. Dei phi ïa ngi ha shilynter ki sngi ki snem katba ngi dang don ha kane ka kam shakri paidbah bad katba ki paidbah ki dang shaniah ha ngi. Bad kumba ngi la kren, ngi la pyndep, ngi la seng ïa kane ka seng, ngi la sei ki mat jingkular, ngi la pyrta sha u paidbah ha ka por ïalap election, shibun bah ki mat. Bad kawei na kita ka dei ban pynkylla thymmai ïa ka reservation policy lane ïa ka bhah thungkam. Kiwei ki seng ruh ki bun ki mat jingkular. La jan baroh ki seng ki buh ïa kane ruh kum kawei na ki mat. Hynrei kaei kaba jia hynda dep election? U ki ong ym long phi ban kren ïa kane ka bynta, ïoh ki thma jait bynriew pynban ha pdeng jong ngi ba u Garo. Don ne kiba ong ngi jop tang 11 ngut te ngin leh aïu? 11 ki la jop ruh kim pat hun. Kim pat sngewthuh balei ki jop tang 11. Hynrei ngi ba ngi dang sdang te ngi ong leh kumno, ka por ka lyngkot, candidate kylleng kylleng ngim ïoh, ngi jop saw ngi ong to. Kaei kaba ngi la kular, ngi la kular, kaei ba ngi dei ban leh ngin hap ban leh, ym don lynti ngi da kumwei pat. Ngim lah ban ong ngi don tang saw ngut em, ngi ong em ngin hap ban kren. Ngi la ïakren hapoh assembly, ngi la ïatai phi la ïohi da la ki khmat. Nga tharai phi phin ym matlah kumba matlah lane kumba duna ka khmat ka jong u MLA jong ka Jowai, uba la ong ïa ngi ba ki MLA jong ka Voice of the People Party kim ju kren hapoh assembly. U sngew ba ki paidbah imat kim don mobile imat ha kine ki sngi, dei tang ma u ba don. Wat u khyllung ruh um ngeit shuh. Nga ngeit ki paidbah ki la ïohi kumno ngi la ïasah hapoh assembly. Nga ngeit ki paidbah ki la ïasngew kumno u Chief Minister u la ong. O kane ka dei ka kam kaba ngi la leh ïa kaei kaba ka court ka la batai ïa ngi. Da phim sngewlah, phim sngewlah pdiang khie leit sha ka ïing kashari. Hynrei kum ki nongïalam kiba la mih sha khmat jong u paidbah kiba don ïa ka jingkitkhlieh, kiba don ïa ka jingsngewthuh, ka jingstad kaba biang, ngi tip ba la thaw aiñ ha assembly. Ba dei ka sorkar kaba thaw policy, ym dei ka ïing kashari kaba thaw aiñ, kaba thaw policy. Te lada phim leh ngin hap ban pynbor, ngin hap ban ïa, ngi la mih sha surok. Hooid, ngi la shah kynnoh ki khynnah surok, kam lei lei, kynnoh ïa ngi kumno kumno ruh, kaba dei ban leh nangta paidbah ngin leh beit. Ngi la mih sha surok, ngi la pynlong ka jingkhih, ngi la shah thngan. Ka sorkar ka la hap ban pyndem. Kam dei kaba suk ban shah thngan 220 kynta. Suk trai ban shah thngan 220 kynta. Kam dei. Lada kam don sha ka mynsiem kaba sngewkhia ïa ki khun samla bad kata ka jingmut jingpyrkhat kaba sngur ba ngin ïakhun ïa kaei kaba ngi la dep ban kren sha u paidbah.